ki hek pulit jong kanong ba Chandigarh hapok kajala Punjab Haryana kila sospon ya uwe upulit senior constable u Ajay Kundu hadin baka video jong katengah jong u kejoti kaba shatrel ha zebra crossing line haka surok ba budwara chau kala sapreng pha haki social media katai kacingcia kalawan ra kacing khanglat ya kalai kawan jong ki kali hakane kasurok ba kaba kampau nam kalong baka joti kala ringi katai ka primsat da kacing arab ke para jongka ke puja hadin bakila lechungo ya ka we ka tempel ka badon ka sektor laipuar hakatai ka video ka bala paunam pha ka pen I ya ka joti baka syat haka we ka cingruai ka paunam jongki harian vi klem da perkhat ya ka cingdeng kali ka balawan ra ka video shot reel jong ka tengah jong ini pulit ka lawan ra ka dipesange ya ka lek kawan jongki kali ka bala penhap ya ki pulit trafik jong ka nongba Chandigarh haka cinge kinong penkam online kila komen da ka baong ka kani ka breu ka bala penthut ya ka cingyat kali ka bala ban bu cingma jong ka cingcia accident katkum ka cingong u he pulit jong ka police station lifestyle u just bersing ka cingle jong ka joti kala penthut ya ka cingyat ikali pat kalawan ra ru ya ka cingtheng kali kentup ya ka cingma na ki cingcia accident katkum ka kubor jong ka de Hindustan Time Wei unong ketip ula lech ki pulit jong ka sektor lai pusau ban ujor bat ula ong baki ne ki arngut ki kentai kila songshit hadu kata-kata hakaba kila yasat video hadu banda penwit di kali bat yakin nong naik nongwan kabala bu yala ka jong ka cing im bat yaki wei pat ha ka cing ma hangta ka ganhut pulit kala bisar benia yaki dor CCTV kibala pen scam ya ka cing kena patha ka te ka dur la pen I ya ka we kan thai ka badang sat ha surok kat ba ka we pa te kan thai kadang ring dur ha ka te ka cing la kat kum kila patai khubor kibala pen song nong rem ha ka cing thoket jong ki pulit laya thu ba ya ka te ka video shot reel jong ka tengah jong ni pulit ka bala sapreng bha la upload ha ka Instagram account jong une u pulit constable u Ajay Kundu kacing syat respon une upulit kalong hapadeng kacing penpau ya kacing tuna ka bajur haka rukom le jong utei upulit ubadai unong sosnong jong ka polis koloni hapo kanong ba Chandigarh jong ka sektor arfau yakine ki arngut ki kentai lapan ngat haki kendon an cispa arpusan arspa kendai puar bat laisan jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita BNS namar pakila khanglat ya ka lek kawan bat bu cingma ya ka cing sengan jong ki padba ki pulit ki lakhot ya ka joti bat ya ka puja pantoket bat hadin kata ki la pelat no lingba ka jamin yaki nakaliang ka joti kala ong ba kala ring ya ka video haka por baka signal kadang don haka lat sau bat ki kali kimpat ya takadau kayolat banle ya kani ka video kadau jong ka cing sa suspend une pulit kadai namar baka ne ka video la upload haka kerteng jong ka akau Instagram ka jong u kople sibun ngin sekendu pat thaki wi pat ki video